Baroh na nga bad na phi ngi la tip bha shaphang ka shnong Jowai, kawei na ki shnong kaba paw bha bad kaba la long ruh kum kata ka headquarter kaba dei hapoh Ri Lum Jaintia. Ka long ruh kawei na ki shnong kaba la khraw ka nam hangne ha ka jylla ka jong ngi. To ngin ïa peit khyndiat shaphang ka jingseng ïa kane ka shnong Jowai. Ha kaba katkum ka jingïathuh ki nongthoh i Bah H O Mawrie, i batai bad i ïathuh ba la seng ïa ka shnong Jowai kumne. Ka jingïathuh khana ka ong ba la seng ïa ka shnong Jowai da ki saw ngut ki shipara. Ki kyrteng jong ki ki long ka Doh, ka Wet, ka Teiñ bad ka Bon. Don kiba ïathuh ba kine ki wan poi na shaphang Khasi, don pat kiba ong ba ki shu wan hiar na u Jyntang Nup. Baroh saw ngut shipara ki wan shong ha uwei u lum uba ki khot u lum Sohiung lane u lum Sawïing. Bad la ong dei na kine ki saw ngut la mih ka jait Lyngdoh, Paswet, Pakynteiñ bad ka jait Pasubon. Dei kine ki saw kpoh ne saw ïing shikur kiba la seng ïa ka shnong Jowai bad lehse ruh ïa ka Raid Jowai ruh. Bad dei ki khun ki ksiew jong kine ki pateng la pateng kiba la don hok ban long basan ne long doloi hapoh ka Raid Jowai. Hadien hadien ki saw kpoh ki roi haduh 12 kpoh. Hynrei ki ïadon tang saw maw lane kita ki mawniam hi. Katba lah ban shem mynta kine ki 12 kpoh kiba ki khot haduh mynta kita ki 12 Warnai. Ki la mih kumne. Na ka kpoh Lyngdoh ki mih ki Lyngdoh, ki Nongbah, ki Syngkon bad ki Siangbud. Katba na ka kpoh Paswet pat ki mih ki Lanong, ki Katphoh bad ki Kynjin. Na ka kpoh Pakynteiñ ki mih ki Pakynteiñ, ki War bad ki Nikhla. Bad na ka kpoh ka Pasubon ki mih ki Ryngat. Bad na kine pat la mih haduh mynta bun bun ki kur ki snam bad ki kur ja kur doh. Ki Langdoh ki ong ba ki ïateh kur ba ki Rymbai bad ki Najir tang namar ba shisien kine ki jait ki ai buiñ ïa iwei i khunlung jait Langdoh. Bad ki Langdoh kumne ki kum ka dak ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta kane ka jinglong kmie ka pynlong ba ki ïateh kur bad ki ïa ai ïa ka hok ban long doloi. Bad ïa kane ka jingjia haduh mynta ki la buh jingkynmaw da kata ka kyntien Le Khyllung Yumbu. La ong ki jait Lalu bad ki jait Pariat imat ki ïadon ryngkat bad ki saw kpoh ha ka por ba la seng ïa ka Raid Jowai. Namar kata ki ruh ki ïa ïoh bynta lem ha ka synshar khadar hima. Ki ïoh hok ban long pator ka Raid Jowai, imat ka long ba kawei ki raid kiba paw khmat tam ha ki por Syiem Synteng. Hyndai haba dang ïa khap hima ki Syiem Synteng bad ki Syiem Madur Maskut ne ki Syiem Malngiang, dei ki doloi bad ki pator na Jowai kiba ai buit ai bor ïa ki Syiem Nartiang. Dei u Ïang Doloi bad u Bula Pator na Jowai kiba la khang ïa u Syiem Markuhaiñ ban leit ïa u Daija bad ban ïa pynbeit pud hima. Bad u Syiem Mailong Raja namar ba ki suba sniew ïa ka jingkhot sngewbha ki Syiem Malngiang, bad dei u doloi bad ki pator Jowai kiba la phah ïa ki khla kawait na Jowai bad na Mukhla ban leit thang duh ïa ka kut bad pynduh ïa ka hima Madur Maskut. Lehse dang don haduh mynta ki dang ban ïathuh khana sawdong dpei shaphang ka jingsian, ka jingkhlaiñ bad ka jingshlur u Kiang War, u Kiang Katphoh bad u Pati Lalu. Ha kawei ka thma kaba ki Jowai ki ïaleh bad ki Nongkrem, kata ha ka por u Mut Doloi. La ong ïa ka skul pule kaba nyngkong eh ruh ha Ri Lum Jaintia la plie da ka Welsh Mission hapoh Jowai ha ka snem 1853. U nonghikai uba nyngkong eh u la long u Malu. Paralok, kane ka long ka jingbatai shaphang ka jingseng ïa ka shnong Jowai da kita ki saw kur ki saw ngut shipara kumba ka long mynta bad katkum ka jingïathuh pateng la pateng da ki riew tymmen lyngba ka thoh ka tar kaba ki la lum jingtip. Te nga kyrmen kan long ka jingtip na bynta jong phi. Te khublei shibun, U Blei un nang kyrkhu.